President ka Voice of the People Party VPP uba Arden Basayman ulapun pau ka jingsngo benyaw ka jinglong jingman ka san perthei ha ka jela da ka bapun pau ba ka Sorkar ka bunkam ban pynkhreh yak election arjar arkra ha ka jaka ban shakri pai ba Umentri rangba ubadai ban pele jingmud ha ka senshar khadar ula bunkam ha ka bal jurip yak constituency ban kintiwe ki kertong na ka benta ka election ka banwan ula ong Uba Arden ha ukurwo bala pelait ha kat artrik no pra ula kam baka VPP kala persyang banyak do ya menteri rangba ka jela la bun sien Henry kani ka jing persyang ka jongki kam sham la seiso ha ka ba ya ki dorkas la haban shu IT no shaki he Sorkar kani ka pen iya ka jing bom sngo shngan jong ka Sorkar persya ya ka Voice of the People Party la Kynnoh Ula Kynnoh ru ya ka party senshar halor ka jingpen sapryang ki khubor bam shisha shaphang ka VPP da ka bakam baka day ka seng ka bakershan ya ka niam Kristan Uba Arden ula bu jingkli ya ka jingtmu jong ka party senshar da ka ba ong laki don kam ya ka jingkershan jong ki Kristan babun pan ban job ya ka election ka VPP ka kintiw ya ka jingatali bar ka kerpat ikipat ba ban bu sharut ya ka jingsngo ya pherniam ban jet bin riu Henry ka party senshar ka persyang ban penyap ya ya ki briu ula ong na kalyang uba Arden ukin tui ki pat ba bagi day ban kentat ya ki bor ki batmu ban penyap ya bat ban kentat ban vote ya ki tu ki babu hakmat ya ka bor ha ka jaka jong ka bha ka met jong ki pat ba kalong ka ba ithamula haduk kata-kata ban pek ya ka jinglong jingman jong ka san perthei ha ka jela ka jong ka Sorkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba long shong shnong ka pen bon kam ha ka ban pynkhreh ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arkopra u chief minister ubade ban don ha ka jakat trikam jung u bonsin ula bunkam ban leit ki constituency ki ba pher ban pen ki stong ya la ki jong ki kertong ki ba ki la pynkhreh nam ta usnem arajar arkopra kom ka party ni la pershang ban yi kndo bonsin u chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ki jing ha ka ti jing ki nongtrei ki ba don ha po ka chief minister office kani ka pen iya ka jing du khamen sim ba ka jing shapting ka ba crown jong ka Sorkar kham tam ya ka Voice of the People Party kita smuthu shai bo pat ba menta ula pen i lupa ya ka jingkhang nam ta jongki bagian haban mi no naka jaka ka ba ki don menta ha ba ki le chu pat ba ki de le chu ban pen shit ban kin shot ban Kynnoh lai project lai po rukom ya ka Voice of the People Party ngelio ya ka jingtip ba ki le kila pen show you pat ba baka Voice of the People Party kadai kaseng sign perthei jongki Kristan Voice of the People Party kala jupen shai bonsin ya ka benta bat ka ikibangi don ban kli hakni ka por kalo ya kita ki party ki basinshar bat ki ba pynkhreh ya ka ta election lamaki ki don kam ne empat ya ka jingkershan jongki pai roommate Kristan ka Voice of the People Party ka let shu pat ba ban pinyatli ban penduk ya ka jing sngo niam ka jing sngo balang ka jing sngo dong ka jing sngo thain rei ki kile ban pinshit ban penpat ban penpra ya ka jimut ka jing prakhat jong pat ba ba kile chi ki constituency kam dei namar ba ki thmu ban kintiu ya kita ki constituency rei kal dei tang ka jing le ban lum ban lang yu pat ba ban pinthami ban pini ba mangau chief minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasenda jong Voice of the People Party namar kata ka kintu yi ki pat ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat benri nakamta ka jimento jungnu bat nakamta ban penshong shuki yenu khuble shibu